Hakane ka por ka bamanta na kum working president jong ka RBOF Central Body hakateng hi jong ka sang barakawai ni penpau ya ka ching sosi ka bakrau halor ka ching klatno jong imahe Dr. Dedi Lepang na kane ka slap thei men hadin bangiyo jintip ba imahe imdan shu ngidu ka mensim ka bakrau hakane ka them ka dong riboi jungi khamtam ya kamek halia state brokawai hawidei bat kane ka jing ino jong mahe ka jing pang ka bal adap kato ka nesnem hak jing long tumen jong i bat ila kot karta ka ba hendriu hak ba khandai phendriu snem karta ha ka ba mai ila yalam kum unong yalam bakrau tam hapo kari kasi jengtia jungi khamtam ya ka dong riboi brokawai ni penpau ya ka jino senyang jong umahe ka bangim la shu banyo khamtam ya ka them ka dong riboi bai jongi kumjuru ya ka state porokawai kari kasi jengtia ngimla ban penpau ka jing sosi thang ka ba mahe ha kata ka por hausnam chejar khandai spa nyo bu khandai dei mai iwei i rangba i badan bentalang ban form ya kaseng Ribhoi Youth Federation RBOF hadu menta kasni kaba mahe ila klatno na kane kaslak partai kaseng jongi ru kaladap sau hundrus nem karta kaba snow tenat hakawai kalian shwai mahe in ino na kane kaslak partai ba ka RBOF Ribhoi Youth Federation kalayo ban snai ka office ba umahe ha kan nyo trik ujuliu arjar arkusau ilayo ban pli ban khapribon da ka ktila jong ya ka office ba hedu jong ka sek RBF ko badon ha saiden Henry ni kwa ka jilong breu ba imahe ngi na sod benut ba imahe i ino ingi Henry ngimla thau parthei ka song ha upenrat banajrong balaburenti ya kalong renyang kaman renyang jong imahe ha kaju kebenta na kaleng jong kaseng ngi penpau kajin snopsi ha kaju ru kapor ngi pha ya kajin sulem sha ki bahinya sem jong imahe khamtam ya inya an emitis bla ki khun ki ti jong imahe ki kan jong imahe ki persa jong ki mahe ki kini jong ki mahe bat paro ki sem jong imahe ba ai ba ngin shane akakti jong ublei manajrong ngin dowai ha upenrat manajrong ba un ai ka jinjat hait bam cukut ha ka met ka mesim jong imhe ai mehe in poise beneng ha ka jisup in poise beneng ha kata ka syuki ha ta ka caka ka ba ublei try kan rat ulabu i bat ka mesim jong i kan song jat hait ha ka hima beneng ba uji sukres ulabu na mata jong i ha ka ju ka benta ni pha siking ngesem kalong ba ai ba blay try kan rat unang karku kardo ya kbi sempar haj ba hakane ka por ka chin subsi ka umat kampung bakimi ba utrai kan rat un pentengannya ki un ai kalat klanti jongki balai sai sisgi kini long kawai kini teli wat lada imahe indan su nakane ka slak partai ai ba kane ka condolence message jong karpe of sha bainya sam jong mahe kan long kawai na ka banta ka bakar vef ka dan pentalang hak acing khat no jong mahe khamtam mahe ide i foundation i badan batalang benseng ya ka RBOF ka ba khadu khatwai ngasno ban ai ka jing khublei ya baro ki bapait ya kane ka channel ka ba ngikren mata nakaliang jong ka RBOF ba baro ngin burom yo mahe kum ukpa jong ka dong ribhoi kum mahe ngimyo shu kawai ka ba konsantam ngihap ban sim ya kajin ki kli kum kinang yalam ngide ban but kanuksa kum ba imahe ila hikai ha kapor ke baladep ai ba ublei trai kenrat unang karku yangi baro kinang yalam bangin but kanuksa jok mahe kumju mahe unang the susu kicing karku ki banajrong khamtam ya kinang yalam jong ka Ribhoi Youth Federation bakinala bentri da kapor jong ka cinang ka stat kapor jong ka cingit ai paiba unang la susu ban chania ban ai ka jintrelang khamtam ru ya ki political party bapher la ka dei ka ruling party lane opposition party ba kanang la susu ban penyai ki kam ki babha
na ka bata karoi kapal jong kari kasi batin tia kimbut kaduksa jong imahe lechsuk mahe khub lechibut Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmir pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bantaki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei, kendai hendru iwei, arnyo lai.